Namar ke jing pampatia ke jing pente babon sien halor ke jing dan boarding electric mentala kumba artayo ki nongsong snong ka snong absan mer batrilang ka handru trik jemang arja absan kilalik tur syaka office ka fetko kabudan hapam dabar ranikor civil subdivision ha southwest kasil district kat kum kekerwo kubor belapha do ba barbis walang sodar snong absan mer bat uba saidot dekhar secretary snong rilang klai thu ba ondai klapoi ha katai ko office kila lengo ban lap penman ba omdan nong trai ha katai ko office palio jingtip ru ba ki kali ba penon kam le duty ru kimdan kumta nakaliang ki ars nong kila kerpa de katai ko office ka ba page ya ka jing sam boarding hapo ka thain ranikor ba ka dei ban once na no mardor ya ka boarding bat kila maham ru baladaja baka office ka shimsting kimban se ban lik tur biang sa sisien pat ban khang talano ya katai ko office Ngilawan ta kasengi bani kendo ha office yang fetko na kadau bangil asyong do mentala arti yautam don light tien rein dala poe po office don nong trei don breu deina kani kadau ba don ba pej don ba snai ka light ba ki pai ba long senong jong ka arp san mai bat krilang ki song do mentala arti yautam ti hakan ka por nagleng jongi kerpat daga jingsau kia ya ka office jong u fetko baki dem penbiang ki nong trei penbiang ki kali namar ba menta ngilap ba tang kali ban litrei ban pek ya ki jingnon kamru don ti menta ngi dawa baki dem senan umar dore kalan khnang baki kam ki khna school ki yo ban pen kre ki kot ki jingnon kam ki jong ki jingnon susnor ki yo ban pen kam ki el ki jo ki jingnon kam lada naka office ki simsting nging bersih ngi herbiang sasin bani pen ida kabor lala sya kam ban khang talai ka office ru ngim bersih ngi pen ida kabor ti hakan kapor ngim dar bon ktin mentangi ai swang takini kintin baki kakrua baki lekot ngabha baki di sim kia nakalian jongi katno ngidap tak ji yo chutom so jenjan namar ba pe kun dikti jongi ro menta ka exam ka jan di hapan kha pulai lai dong ki tisla henry menta ki sa ka jingdum puting lango bat ka ngok la sok timwa man tho ki sa kan he ta ki do hikai posko ta ko par kumon ngim yu penduna ya ka belaj ni pendiam metik na ka belaj bat nakalian ki office ki wan ship ki belaj ki penduna bat ki lagi penduna kemud umlong ya nakalian jongi ya pendiam de nakalian jongi kumgi nong susnong apo kan ka arsnong rilang mat absen mai dagal pat jur naga office bakan ship kia bat wan lek lo no nak benta kan ka like ke jisa nang ba ngio man penut kam dei tanya ki kena school baro mentai not kam yang mobile man phone nya ki bahaya se man phone ki jom kam jogi lei pen mentai sa ka jingdum ke jilo nambar ba im yo lat su te mobile board ki street of man im yo pan ya kren ni Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya